Kong Thrina Suchen na Shnong Lama kabadan ha East Jaintia Hills District sa shisien part ila Sei Madan ki Kam Bamsap lyngba ka jingtrei ka skhim MNREGS. Habai kran beginong tho khobor Shillong Press Club ha ka arpoi triguri saw arja arpoi Kong Suchen ilong balingba ka RTI ka baila yo ka office jong ka BDO cleariat ilalab bakidan bon ki jingpenan kam baklai ka skhim bela shis pasngi hapo ka Shnong. Hindre habai la persyang banya kran ye ka nega kam bakinong ilam Shnong ila sha ta Shnong pinban ba danru ki por bo secretary ka VEC wan man pinbam tingka ya i. Amtang ka jingpenan kam baklai ka pisa halor ka nega skhim hindre gladan bonru ki kinrum kinram ha ka jingpen trekam badia ka ni ila ujoru wachadu DC jong East Jaintia Hills District nado kini ki banai bladam. Nakuha bantip ya ka tenrai ka bangan le hapo ka Shnong kenang bangan do ban pan ma bipi kumurang ba Shnong tang nakadaw bangapan ya kanya ka RTI namar ki RTI bangapan suwa bang dep bangalabu ya ki kot kisla ka RTI uneus kitri ha komiti nga krani kita uneus kitri VC uwan ha ka mit jonga ka mit banja uwan ban thong pisanya kawasan pheu haja ngantre nakuha bantip ka bakane ka skhim ke badan Shnong jongi ka sa pending kum ne ngam tre sim ni te pisa nang tangai thu hapo komiti nga ong ai ka dorbar nginya kran hakmat upat ba ka bangalap ki RTI ka ba ka sa pending ya ka skhim chispa asni hapo Shnong jongi namar ka ne ka chispa asni ki ying ki don prapeu sau prapeu san ying Shnong gas job kat pat ki don chispa nru peu sau tali ya kani nga kren hapo komiti ngong ailat ingi banginya kren shwa hapo kadorbat nang ta orang ba Shnong ong tongin nang ne slem shu la ai dorbar rangkat bat kadorbar badan kam hapo Shnong po thang nginya kren lang bat kani hadu menta nimyo kata kadorbat nang ta nya ap siap tengah lek ya kren bat orang ba Shnong ru ngam lam nya phone ru receive tengah ka klem ban si nya lek mi chau DC nya lek ong dekat tin on sehem i ong ban pelong dorbar hadu mentang mi dorbar takum no pile nya kran dekat tin nga klem to khot chu nga lamar banga bun pelat tikot lakum ba tho chi thi te kum ba tho chi thi samla la da pio iki jing tho banga tho chopo DC nang tau DC u ai kan ikot nya u ong ki ki kendon ki ba ki pengat pi ya thu nga ngai thu nga ong ki kendon balakang persa ya kinong Shnong bakim de ban ya lek ya ban shu bat ka ying jonga bat ban thit jing thit adukan jonga ka ba ar balakang ya nga bat ya ki bru ban ya kendu le ni ban ya shem namar yo bangan ni ya thu ya ki ya kata ka RTI bangalap ya kata ka sispa asngi kin singiu thu nang ta ka ba lai ba ka Shnong ko kan om ba kli ya ka ying ka sem jonga akayap ni ka ip